Sarkar jala hakas ngi balang kala shem ye karai ban pen ken ria no e ka COVID-19 checkpoint na khatlai mer bernihan na mar ke jing persha jong ka Sarkar Assam halor ka nongrim ba ka ne ka khardom kala khta jor ye ka let ka wan jing ki nong Assam ki bahap ya lenti man lakas ngi na ka ne ka khardom ban let chala ki kam ki jam bat ki yeng ki sem. Ke Sarkar Assam na duk kebasedang kala penpau ya kejing persya kejing bu kerdap le COVID screening jang ke Meghalaya hakat lai mer ka balong ru ke entry point jang ke Sarkar ban perking ya karung kami jing brio sya kejela. Kani kejing persya kalami namar babun kinong Assam ki hab banyak lengti man lakas ngi nang ke kerdap ha ba kilit trailik ta nelit pai no sya laki yang kisem. Kabla pentut kelit kawan jangki na ba kerdap kadon ha ka surok ba ha ka ba siliang ke surok udah pud usam jang ke Meghalaya bat siliang pat jang ke Assam. Namar kene kadau ke Sarkar jela kalarai ban pen kenria no kene ke kerdop bat keladap itur umenta ya kecaka batamai ban bo ke kerdop bat kene kecaka kalong ha kejingking bernihat ka ban lat lut na kejing ya kaja bat ke Assam kat kum ke kubor le tho ba ke Sarkar katemu ban pen kenria kene ke kerdop ha kisngi ban kang kerdap no swashipor ya baro ki kerdop entry point jong ke jela ka ban trekam na ka arpsau terek hado kalai puai terek unaitung ngi prepare ru mentang ban shift no ia katuka entry point jong katika bernihat haka begin warna no shani sajan jong katuka jingking berni namar bakadon ka objection na kaliang jong ka Sarkar Assam ru kabab kta ia kalit kawan jong ki priu ki jong ki balit sakni ki lain opar Assam na kata kadau kani ki jing perkre jong ka Sarkar kolong ban nadu ka sitarik pat ubenai Agost ngin sasdang biang ya kene ka entry points ngin sa play biang ya kene ka entry points bat kan sayat be yarenti kumbangila penbe na kaliang jong ka Sarkar tenga kerpa ya ki pat ba no sok snong jong ka jela ka jongi bakin sngo ba ban ya trelang bat kene ka rai ka ban na kaliang ka Sarkar ngisim na kabenta bangin yo ya ka jing song suk ka jing song sngan bat ru kham tam ha ka ni ka thmaba ke mi khun bat uneu COVID-19 bangila ban job kumba ngi ju ye trelang ha ki ni ki por ke balalek no baro